Jumai Bah u Jumai San uba la pynïap briew da ki phew hajar ngut hapoh ka ri Turkey um pat kut haduh mynta mynne ruh. La ïathuh ba mynta ka taïew ha ka sngi nyngkong jong kane ka taïew, u Jumai Bah u Jumai San uba la kot haduh kumba 5.6 magnitude u la syllad biang ïa ka ri Turkey. Bad une u Jumai ym tang ba u shu syllad, u shu wan pynkhyllem ki ïing ki sem hapoh ka ri Turkey, hynrei u la pynïap briew biang ruh hapoh katei ka ri Turkey. La ïathuh ba iwei i briew i la khlad noh ha shen bad palat 100 ngut ki briew ki la mynsaw jur. Ba la ïathuh ruh haduh 23 tylli ki building kiba 6 mala shaneng ki la khyllem biang ha kane ka taïew kaba mynta. Bad dei lyngba kane ka jingkhyllem jong kine ki building ka sa pynlong ba sa ïap briew biang sa iwei na une u Jumai uba mynta ka taïew hapoh ka ri Turkey. Bad ïa mynta ki briew kiba dei pyllait im ïa ki briew na kine ki jait jingjia ki la ïaleh katba lah ban wad shuh lane ban leit ai jingïarap ïa ki briew kiba la shah ktah jur na une u Jumai uba ar uba la syllad ïa ka ri Turkey. La ïathuh ba ka light mynta hapoh ka ri Turkey ka la duh noh bad da ki spah tylli ki kali ruh ki la shah pynjot ha une u Jumai uba ar. Ki nongshong shnong jong ka ri Turkey ki la ïathuh ba dei hok ba une u Jumai un wan, namar naduh kato ka sien kaba jia nyngkong ki khyndew hapoh katei ka ri Turkey ki shu khih lynter beit, ki khih suki suki. Hynrei dei artat ha ka sngi nyngkong jong kane ka taïew u la ai eh biang bad la ïap briew syndon ha katei ka ri Turkey. Bad mynta ki paidbah nongshong shnong jong ka ri Turkey ki la rit mynsiem bha bad ki la sheptieng ruh ba ïoh lehse une u Jumai un dang wan shuh shuh. Ba la don ruh da ki hajar ngut ki nong Turkey ki la phet shnong noh namar ki sheptieng ïoh ka apot sepsngi ïoh ka wan ha ka jingim jong ki kumba la dep naduh kato ka sien kaba nyngkong.